Dr. Lajaram Bishnoi, Director General of Police ka jylla Meghalaya ha ka janmiat kalai photrik Jaïaw arjar puar ulahir ban Jurip yak shnong Jaïaw kabadei ka wei ka shnong ka bujuja ka jingsha shoh ki bar jylla kani ka jingle Jurip Bishnoi na du khandailat mod pran shadu Jaïaw kalong ban tipnya yiki jaka ka nongba khamtam ka Jaïaw ka barang jasan ka jingsha shoh club arngut ki khana puli MSW na Kerala ki bawan shah hikai ha ka Impulse NGO network ka khubo na ki pulen kaithu ba kani ka dei ka sien baningkong bo DGP unhiar yak jat sakishnong kilat ka nongba shlong kham hoswa Bishnoi ulalei ban Jurip banlap yakadaw ka jingtheng kali ha ka nongba ha kite ki chaka Jylla. Yes, all this kind of. Yes, all this